Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang puli kiniki di mabana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinjok buat kijing pedla. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Oh, kunta mo? Bilay si Bon. Kakong Angela Rangan, kalalit banbu, da kabujung Ujor, Ahmad Kameglia Lokayukta, halo kejingkeno shna torti ya ke Interstate Bus Terminal ISBT Mawïong. Uslau bajur ka khatlai trik jumang arjar war, ulathat madan ya kejing torti ha rukom shna ikeni kejing tei, ya kabalatei ha kejing lut kebolong sawu prakuluk tengka. Hagi video bat kidur bela sapriang akiran san social media, layo i ya kejing pai kikan ro bat kisat jongkani kejing tei, bat kani hi kelaun ra jingkeli ya rukom pentrei, ya kani kejing tei. Kakong Angela kalau ong batang dulu tayo dang pentrei kampura ya ka Henry menta kampat ilong bat nak bapau sabar ka peni badan kecing trei torti nak daw kecing bomsam menta kasi ngawan ai artli ki complain hakani ko office jong u Lokayukta ngathai pro kipat ba kilai i hakini singi beladap ya katuka jingjau ka jing shna torti jong katuka ISBT te ngirungi sungkia ban yo i kumtu na makade ka pisa jong ajong pi bagi pendon kam ban shna kini ki public works kini ki jaka naka benta jongi kipat ba pinda kanma ko ka project ISBT kala slam hado ki inaugurate mencem senam hu Julai arpo wei dang sus dang shen menta ban pentri kam henriu tayo henri kat tarung yo iba milong kam shu katuka building la su jao kumba don waterfall hang to hapo ka tu ka building ki don ki cracks ti kani ke barok ka pau shai baka don ka jing trei torti na ka daw ka bamsap ka office jong Lokayukta ka dei ban pet halor kani ka jing pendon kam baklai ka bor ka jing bamsap but ka wei kani ka complain ka bingi ai menta kasi kalor ka dei halor kani jing shisha ka bor jong Lokayukta ka long ru bateng teng kindi yo i humni ha ko bor daladi so moto ki ong kila ban sim gini ki kes handrei bonsin kim ju sim mar katangi ki pat bang hap sim khia ban wan bu ta ka jing Ujor hang ni khnang ba kan don ka inquiry bat ki breu ki ba don kti ha kan ka jing pendon kam bakla dia ka pisa ju ki pat ba ban shna kum kini ki building torti dei ban sha to kit bat dei ban sha pan saja ti ha kan ka complain halor kan ka ISBT ni ong ba ki dei ban pet halor ki tu ki public servants ki badai ban pet halor kan ka jing shna mo ki badai na PWD ti ya ki contractor ru but ya ki nu ki company ki bashim ti kan ka kam ha ban to kit but ru ni hab ban pet shai ha to ka don em kan nu ka conflict of interest ha ka por ba ki sam ya ki ni ki contract namar ba kumno ngin chupadiang ya ki ni ki company ni ki contractors ki bam nang mantrei ha kam but kumno shwaban palat pet ba ya kani ka building ya kani ka jaka kumno klamdan ka inspection ban pet hato kata ka rukom tri kam ka biang na kam biang tingi khmirenti baka office jong Lokayukta kimnum simportan ban tokit halor kani but namar mangi kum kipat ba ngi di ban tip baka ni ka sau phu pra crore ka poise ai ban ngi le kumno menta habalong kumni kidi ban pen pai kitu ki break ba yo itu pisa ki ba ya bam sap ki di ban nakatuhi kamdei ka sarkar ka ban mangbiang ka pisa jong ajong phi ban ban bhai ka ni ka jaka haba pentre kam kala tor ka ni Kakong Angela Rangat kala phajing thoru syakal Lokayukta baki MLA ni kisakri pai ba ki deban sei madan ya kejing don jing em jengki kat kum ki kendon Kameglia Lokayukta ak hadin bangiyo ka RTI ha usnem ar hajar san nya file RTI ba nya shambon kini kijing bamsap jing pendon kam baklai ka bor but hakatu ka por ni khamdon la rakum waste tang manchu file FIR te dena ka tu hi ka jing sedang bangi dawa saya kaneka office of the Lokayukta nama ka dei bet tek bu kerpang ban pet halor ka kam bamsap kam stet ken ban tok kit ni ti nadu usnam ar hajar nyo ni sedang ban dawa ya kaneka an but slam ha ban yo ka an kadai tang hadu ar hajar khat saw bangi yo ka an kataru man ka por belong assembly session nya let nya protest hang teina marba habor bakishna ka an ki aki betul ti kendon tamba dakabaya shimenta ki ba dakabangia kun nya ayo menta ya kan ka an ka babiang pha handrei tang bakadon ka an ha kot
kamnum tre kam la da mangi ki pai ba ngin pendon kam ka but hakani ka an ngilele ngida insist kani ka section 45 ka boong ba iwei public servant dala dia ki de ban declare man usnam ya ki assets jongki muta ya ka jingdon jingem balengi don kam ya kum kata ka asset register kalong ba manga bat mapi ki pai ba ngila ban pet benya namar itu lada sendat ki brio ki yo lum ya ka spa ki shna ki thiet ki yeng itu ba haban tokit haban kali na ki yo ya kata pisah hato kadai jong pai ba kadai bapla pendon kam baklai ka bor ban kani lese ya ki caka ki puta namar mental le ki nikisnam bladap kajing bun kata kajing ya keren mo ba hakapor covid kajing ya bun kata bamsap kajing bun kini ki public servants jongi ki palaya thi caka bam itu itau shu tingi ki pai ba ngi dimentim ti jingshisha kani ka declaration of assets kadai hapok ka an ju kani ka meglaya Lokayukta act Hendrai kini menta ki public servants lada ki dei ki bureaucrats ne ki technocrats ne ki MLA MDC ki file ne ya kita hang ne ti menta singi wan pan ne ka asset register khnang manga ma phi ngi la ban tip shai public servant ki lok ki jongki ba ki khun ki ti jongki ka e ka jing don jing em jongki khnang ba lada sendat ka don ka jing kio manga ma phi ngi la ban bu jikli ha to phio nai bat nang ta kan ya chu shu ka jing tokit ka jing kali khnang bangin yada ya ki public resources pat de kaspa jong pat ba kalong kuning an ya thu epi mo ka jingshisha ngodiao bantip ba kamegalaya ka de ka state ka ba don ya ka an ka ba bestam an ya thu epi na mangila ya khun la slam ngila estim ru ki an ki we ki state ngila ya compare ba dakatu hin ya push dak bala biang ba ka an te ka biang Reha ka badai bat kabaya thung ni Lokayukta bonsin kadang long hi baki up bakin retire kin public servants ki bala judon shwa jing sisa kalong conflict of interest ka turu na masubu menta ki haban tokit ya ke department baki la ju shimti men shwa kin le akamno ti phi di ben tip ru bat ki post nam ru kan ka office ka shulong thli ki klem bu breu shipor la don itu i retired judge ndrei kam long ka balong active te kata ka office maka tangi sim ka lat ru ban kentui ki pai ba badai tang manga ma phi bala ban pelong active ya ka office ru na mahang ni ru ka de ka pisa jonga jong phi baki shong hang ni ban sim ka kam ti kam de ban chu penserwa ki de ban trai ka kam khanang ban te la kam ka bam sa